Kasam ka bakat pra ya orang ba jing ruai kasam u David u shakri utrai u bala kren ye kiktin kani ka jing ruai ha utrai ha ka kasni bu utrai ula pelat u na ka kti ki nong shun jong u baro ba na ka kti u sol barula ong nya i ya me atrai ka bor jonga utrai ulong u mau siang jonga bat ka kut jonga baru nong pelat jonga u belai jonga u mau siang bas kem jonga ha u ken ngan shania ka sti jonga bat ka reng ka jing pen em jonga ka kut bajrong jonga ngan khot kerpa di utrai u balong u badai yaro kum ta on pen em yanga naginong shun jonga ki jing khum ka jing nyap kila ker kut yanga bat ki jing shlei ka jing bamru blei kila pen shepti yanga ki jing khum ka dujok kila ker tawyar yanga ki jing riam ka jing nyap kila lap yanga hala ka jing pisa ngala khot kerpa na utrai bat ngala ka ang ha ublai jonga ulayos ngeu ya ka ktin jonga na ka temple jongu bat ka jing ka ang jonga hakmat jongu kala poi sha ka skor jongu anda kumta ka khandeu kala khi bat kala khnyu ki nongrem ki lumru kila wen bat la pen khi ya ki namar baula bitar katadem kala let kiyo na kitliu khumut jongu bat ka ding na ka shuntur jongu kala pamdu ya ka dewyong la thang daka ula pendem ya ki benengru bat ula wan hiar ka jingdum ke barben kala don hapo ki slajat jongu bat ula shong haloru khirup bat ula hair shisha ula hair stet halor ki thapnyang jongkal air ula penlong ya ka jingdum ka jakari jongu ka yingjan jongu baro saudong ya u ka jingdum ki ki lo barben ka suny namar kata ka jing tinshanya khmat jongu ki lo barben jongu ki la yai lat u pria bat ka ngading berhem utrai ula riu perthat ru haki peneng bat utau ba khli tam ula penjam ya la ka ktien u pria bat ka ngading berhem bat ula penmi no ya la ki khnam bat ula pen sapret yaki leili shibun ru bat ula pen phet krat yaki hangta ki tinrai jong ki ki la pau bat i nong rim jong ka perthei la pen khoj ha ka jing sneng jong me atrai ha ka ba be ka jing persat ki thleu khmot jong me ula pha na shajrong bat ula shim no yanga ula pen mi no yanga na ki babun ki ula pen em yanga na unong shun ba kraw bor jonga bat na kita ki bala shun yanga namar kila kham khlan yanga kila lap yanga haka sngi ke jing jenjar jonga henry utrai ula long ke jing kershan jonga ula ya lam yanga shaka jing kluj ru ula pen em yanga namar ba ula iet yanga utrai ula ai nong yanga kat bakum ke jing le hok jonga kat bakum ke jing khoj ki kti jonga ula siu yanga nabangala rakhi kilenti jong utrai pat ngam shim kiar le beman na ublai jonga naba ki jing bishar jong u baro kila dana khmat jonga pat ngam shim bu no nanga yaki an jong u ngala long janai ru bat u bat ngala sumar yalade nala ka jing beman namar kata utrai ula ai nong yanga kat bakum ka jing le hok jonga kat bakum ka jing khoj ki kti jonga haka jing ikmat jong u baru ba isnei men le isnei baru beriu ba janai men le janai baru ba khoj men le khoj baru ba mutlab ru men le mutlab namar men pen em ye ki beriu ye ki bala pen janjar hena ye khmat ki basarong men pen po naba men tebe ye ka syarak jonga utrai ublai jonga un pen sha ye ka jingdum jonga namar dami ngan tur sya ka shiken hon bado ublai jonga ngan dan siet ya ka kendro syapang ublai kalenti jong u kalong ka bajanai ya ka ktin utrai lapen prang ulong ka sti ya kita baro ki basyani au naba wei ubalong ublai hanrai tang utrai bado wei ubalong umausiang na lolo ublai jongi utau ublai ubapan po yang ada kabor bado penlong janai ya kalenti jonga upenlong ye ki kijat jonga kum ki jong ki skei bat ubu yanga hagi jaka bajrong jonga hikai ma u ye ki kti jonga banyele thma bakum ta ki ksangti jonga ki wiat ya kerenti renong mela ai ru hanga ya ka sti ka jing penem jome baka kti ka mon jome kala kershan yanga bat ka jing jamno jome kala pen kraw yanga
Melapan keluj iki jing jam jonga hapok jonga bat ki kejat jonga kim shimla sentut. Ngan be nadin kinong shun jonga bat ngan lap yaki. Lemne ngan namuan pai pat tat ondala bam du yaki. Ngan syok ling ba yaki bakinom la syu ban yeng kin kelon hapok ki slajat jonga. Naba melapan po yang ada kapor ya katma. Melapan dem hapok jonga ya kita ki bala yang ya le yanga. Melapan pai ru shanga ya ki ingdong kinong shun jonga. Bakum ta ngala ban otno ya kita ki ba shun yanga. Kila kaang Henry omdon uban penim. Haut rai ken Henry om shim pai kitin ya ki. Hang ta ngala syok luwet ya ki. Kat upui pui hakal air. Ngala bread no shabare ki kum kakti kalentish nong. Melapan lat yanga. Nagi jing yapan jong upat ba. Melabu yang hakli ki jat ben rio. Ki brio ki bangam shimla itu kin syakri yang kitang syos ngau syapang jonga kin ko ngu yang kita ki nongwei kin ngu yang ki nongwei kin damno bat kin mi daga bakhnyu na kita ki jaka bakhem jongki utrai u im bat tolong bala kerku mau siang jonga bat to ai ba on kentiu yo ublei ke jing pen im jonga utau belaiken uba penhar keput na kebenta jonga baru uba pendem yaki kenjaban rio hapo jonga ukni kentet yanga nagi nong shun jonga me pen kenti ru yanga halor kita ki bayang yale yanga me pelat yanga na utau brio uba le jobor na marga tangan aingo yame atrai hapdeng ki jat men rio bat ngan ruai ki jingya ro eka kerteng jome ya ka jing lat im ka bakraw u ai haus im jo baru le isnei ya uta u balas le jo ya u David ken bari u sembai jo junam.